Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum shibenta na gajing pinkre ya kasinot rangba kaban salong hanong tmai umsning hosnam arajar arpusaw UMLA jong ko umsning constituency u Dr. Celestine Lingdo harengkat kinongelam ka balang menta kasngi ka khal artari u yayong arajar arpulai kila her jurip ya ka badan ka bala thmu ban penong ya ka jinga sengba hapo kasnong nong tmai umsning hagani kasngi le don lang ki pastor ki timmen basan ki rangba balang bat kiwei nalor ki officer katanat PWD kumban supentip khandian yagani ka jaka ka bag reception committee kala jet ban penong ye ka jinga seng sinot rangba kade ka bahap ha ka klaus nong tmai umsning bat ru la don jingmut ban penong yagani ka jaka kum kamadan football hadin habon ki dikhot ka reception committee kila penpau ka jing sngongo yu MLA bat ru yigi officer sarkar ki bala shimkhia ban let jurip yagani ka jaka na ka benta ban penbha badru ban penyo surok bat ka umbam umdi ka babiang haswa ban sedang ka sinot rangba hagju ko por kila kerpat ru ki officer katanat PWD bat PHE bakin shimkhia lem ban pendep khamkloy ka surok badru ban penyo ka umbam umdi nabakum bakalong menta kani ka snong ka don hapdeng ka jinghiran bat jinjar bat kermen balingba ka jing shimkhia u MLA bat kita kitnat sarkar ka sinot kan long ka bayai rinti khamtam ni ki paj ba riungai ki ban wan second ka jing eseng ba ka ban salong host nem arajar arpusaw yak sabaro saudong yak no kami ka madan kata kaya gawe ong ba ngi target hang ne balong jeseng te ikat te kalau kamlong re Mga kami kaleng dong kami nami sa kiro kala janga. Janga pa. Kani kalong hu kumni. Kano kumni kani nadu nami sa kiro kala janga te. Di karit di kanu manong hu ko jala. Nala kulo sama tanti koyo. Dong jasa ka kun madan. Buru ngate nga suggest kumne menero ala da kren mo open he ekte ke madan ke ba exist te kata ka surok ke ban ya entry ban exit tingin ya mic ka cire Nala atar. Henry ban ong man pendap ya kan ete Ang gaday kal hu pamulu malar long ket kene ka haj tapi Problem juga tayo pa hay kita itu kata di problem. Iya, tadi ada juga brus system. Si. Datang dak bali le kate dang bah dang jam une ban kot. Long khe di ni kat badap situ badam gede gini. Long badam ini. Dak ba nang kong ngi pen pau ya ka jing sngungu yo ble nang kong kum ka reception committee jong ka balang president nong thmai. Ka badon haglenti jong jing pen kre na manta ka jing seng sinot rangba ka ban salong hangne ka balang jong yo snam arajar arsaw ngi nagaliang jong ka balang rengkat ka snong ngi pen pau ya ka jing sngongu ya i MLA i badon borom jong i Dr. Silengdo i bla shimkhia i gene kam ha ka ba ha gene ka sngi rengkat bat ki officer jong ka ta PWD ngi layo ya ka banwan page banwan jongo banwan jurip ya ka jaka kaba nagaliang jong ka reception committee ngi thumu ban pelong ya ke jing seng sinot house name arajar arsaw badaka jing shimkhia jong i MLA rengkat ru bat kinyo officer naga tanat PWD ngi kermen skam ba ka jing khmi lenti ke jong i kum ka balang bat kum ka snong banyo i ki surok sekete ke jaka ka ba ngimut ban pelong ya ke jing seng sinot house name arajar arsaw kanlong ka ba job te ngi kermen skam ba kani kam de kesin ka wakadu andre ngi kerpat akujuk por ya ke officer jong ka PWD department bakin sngoba ya ka ban shimkhia ke kam ba ngi khmit lenti bala kono no aswa ba ka balang kan yo ban pediang ngi jing seng sinot ngin yo i ya ki surok ki babet ki babiang khnang bangkan pensuk ya upai riunge buan sakene ke jing seng bat kan longru ke jing kerku na ka banta ka jongi kum ka balang ka snong naga benta ban penkrau ia ke buram ke jong blai pat aku juga por mdei tangga surok andre aku juga por ngi kerpat ru iki wegi department kum ke PHE bakin yarap ya ke ban shimkhialem ha ke ban penbit penbiang ya ki umbam umdi mar kum bakalong benta ka snong jongi ke don hapdeng jong ke jing kerdu bat ngi scam ba i MLA in sa shim khiaru ikene kam ba ka PHE department ru kinwan ban jengo ya kene snong jongi
na gabanta ka jing pinbit pinbiang ya ki umbam umdi na gabanta ka jingbit jingbiang jong ki pa jong ki rempeng krisan ki udon po jong kabalang titang di ni ki kinten ai kublai shibot